Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Khubor ka thok baka Tracy sangma kal ujor jahar percaya ngut briew bai thok kyrteng ka Martin sangma bat ka Biana sangma ka bakno ba kila pyndonkam thok kot kisla bat ki jingsoi jong ka hakapor baki apply bai bam lani ka scholarship na nabynta jong ka house name hajar khatsa la kno leng ba ki te ki kot ki ba la pyndonkam thok ban shim ram kali kumba saw point phra lak tengka na Meghalaya rural bank Ringre branch tura West Baroh Hills. Nrihaba kren ya kate kam ka binyana sangma kala pentikna ban shimi ki jingkit khle baroh. Nrikat ba lengmo pat ba ha ka arphau tarik jong kala lengkot arja arphau ka trisi sangma kala yo ya ka jing pentep nakabang namar bangkam pat sew ya ka pisa basa ka balong kumba nreulak khat arja lais pa arphun reu tengka. Halor kani kala ujor ijahar ya ka bala wengno hadin baka binyana sangma kala kular ban siu ya kate karam shu la ya thoru baka khalai tri jong be arja pusam ka tresi kala sha khot hajin na katanat khla East Baroh Hills district hakaba ya dei bat ka jing yo kurup ya kawei ka kali badan daw number ML not paradi san pra sauno bat kenno baka kit ding saudang bi an bat haka khat pratri jong kala langkot arja pusan pat kala yo priang ya kawei pat ka jing pentip na ka bang ki jing siu berang sa kilong kendai lak khat san hajar saus pa pulai tengka kaba pentau bakini ki briew kim shim la siu satyaya karam